Nga klet ban shoot ïa ka outro jong kane ka vlog video mo. Namar hey bro, good morning, nga pdiang sngewbha ïa phi uwei pa uwei ha kane ka new vlog ka video kaba thymmai jong nga ha kane ka sngi. Te mynta ngi dang mih ban leit shapoh Sohra. Mynta ngi dang poi sha ne ha Mawjrong kane. Te sa kumto sa shiteng kynta ïa te ngi la poi ha Sohra. Te ngan sa pyni ïa phi katto katne ki scene jong mynta ka sngi. Te kan long kumno, te lada phi kwah ban tip ba ki scene kin long kumno kumno, sa peit haduh ba kut kane ka video. Te ngi la poi ha Sohra, ïa lehse phi sngew ne phim sngew ne ka sur jong nga namar ba ka beh ka lyer mo mynta. Te ngi dang don kane ka viewpoint namar ngi dang thied tiar ha kane ka dukan. Te nangne pat ngin sa leit beit direct sha Laitkynsew namar ba hangtei ka don ka first death anniversary jong ki, i bahaïing jong i kynum jong ngi. Te ngin ïa leit hangta shipang, te nangta pat ngin sa pyni ïa phi katto katne ki scene hapoh kitei ki jaka ruh kumjuh. Alat sa ïoh. Te mynta hi ngi dang poi ha kane ka shnong Wahkrem ne Jakrem ne ngam tip re, ka shnong jong i kynum jong ngi hangne mo. Te nga pat nga dang shongkai hangne, te i hynmen i dang attend mass hangtei, te nga ruh shipang ngan sa attend ïa ka mass hangtei jong ka first death anniversary jong mei heh ne mei dang ne jong uta u kynum jong ngi. Te da la dep nangne pat ngin sa leit phai noh sha la shnong. Mynta ngi dang shu wan nangto na ka lum jingtap ha kane ka shnong mo. Te mynta ngin sa leit ha ïing jong ki, te mynta pat ngin sa leit phai noh. Oho, dohlun. Dohlun. Nga tharai kim don re phi doh thli por mynta. Mynta hi ngi dang shu ïa dep bam ja ha kane ka jaka ba ngi wan mo. Te phi peit shatei shadien jong nga ka view kaba itynnad, tang ba tap loh shatei sha rum phim lah ruh ban ïohi namar nangne ruh phi lah ban ïohi ïa ka Assam ïa hangtei sha rum. Te namar ngi don ha lah ne ban ong ha khappud Meghalaya hi. Te mynta ngi dang hap ïa hynmen hangtei dang bam ja. Te kumta hi la kut ka sien ngin ïa leit phai noh. Te mynta ngi dang poi hangne ha Shillong namar ba i hynmen jong nga i dang kam hangne hapoh Mawlai Kynton Massar. Te da la dep nangne pat ngin sa leit phai noh sha la ïing namar mynta la don kumba san shiteng ei ei. Te tang kumta hi. Tang mar shu poi ha ïing, ym ban sa ban hap shu khynrup kumba khynrup. U khla ïa ka khnai. Nga ruh kumjuh nga khynrup ïa ka khiew jahai. Da phi poi ha ei ha ei ruh. Da phi poi hapoh Dubai ne Mumbai ne kano kano ruh. U jhur u ba na ïing ka sah u jhur u ba na ïing namar da phi bam shawei sha restaurant KFC phim sngewhun ruh ka met ka phad uta u thylliej jong phi te. Te da phi la poi ha ïing da phi la bam shibun ngi shane shapoh Bhoi ngi shait bam kum jhur ktong nangta bad kane nangta ba kumne ter ter mo. Ka sngewhun hi ka mynsiem te ngan ja shuwa mynta. Te ngan khrui shuwa kane ka ja mo. Nga klet ban shoot ïa ka outro jong kane ka vlog video mo. Namar tang dep shoot la dep bam te nga la thiah na hi te ngan pynkut na ïa kane ka vlog video namar ba nga la sngewthait mynta ka miet te. Nga kmen skhem ba phi sngewtynnat ïa kane ka video kaba mynta ka sngi te lada phi sngewtynnat phi lah ban ïa like ïa kata ka video kaba to ba don harum bad sa ïa post status hapoh ki WhatsApp jong phi lada ka status jong phi ka dang free mo. Te phi lah ban ïa buh ruh ïa kane ka link jong kane ka video hapoh ki status jong phi. Te ngan pynkut ïa kane ka vlog video, nga kmen skhem ba phi sngewtynnat ïa kane ka vlog video kaba mynta ka sngi te ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka vlog video. Thanks for watching. Bye bye and good night.